Hanonaray ko ublay perbuay ko bor ko baniyang hangne skemba de ki jingduai ki jong pri bapla yang baniyang kumne yoro utrai te katayo bar gani ki history na gani ka city ko bani kong jong petros yamenta but kade ka city ko bani kong jong petros langi kran lingkot na sing lam nong ko jibkan ma biang kade ka bakakran sipang jong ka jingkerman ha ki jingjo jong ka jingim hope in the trial of life. Thế cái đấy cái city là phi puni kan yarap si cái đấy ya phi ba phin yo men sim ba ka por ba dan pia ling ba ju jin jo but ngaro ngai kin du jin jo ki ba kam tak men sim hai ngai ki jin dat singi aranya songo pat ba kapin kan mau ya ke ba ngalai kai si pi nawar ba ka yarap si cái đấy kam no men yo jikermen kan hapren ko kita ki ya linti te ni la pois ni ka bintaken ka ba session ka ba khasan ya kran happy day but kajing perthubut ya ujisu ha kajing syak sitom jong gi banget ya ka bangin sim na kalonong ka balai kot ka bakat lai kot ka ba akuar kum kajing pikan mau kan mau na du ka ni ka nong ka balai kot ka bakat lai sheneng hadul nong ka sau u petros pintu kan balong gi balak loy ka bikin syak sitom na kamta jong ujisu kures kababoni kaba uplet jumut kalong ba kumno ki kristan ki day banle haba ki bamnget ki insult ki keren ben ki le kita ki kambam day sha ki banget hang ne petros uai minsi mi ki banget ken da ka kin mau ki bakin mau bakadan ka jingkur khu jong ka jisha sitom barha kini ki benta jong kini ki khot ki bakat la du khot bakat ar ngila bin pia hari kurkom kom kon nongrim jong ka jing pertubut bar kan nuksa jago jing pertubur ngiladat dia kata ke benta ke baningkong benta ke nak so ke baar sa sisien kum jing pekan mau u petros men bau tho ini ke siti ju usha ki pram nget ki badana po ki balang san teli ki jaka wai men sim ye ki ye ke bakin long ki bala kloy ye ke bakin sya sitom lara jam ke dei ke mon ke jong blai bat manum hap ha ki nu ki jing pen syap ting jong no re jong no ha ka ni ka benta ka baar ngini iken ba ush lesing lan ong put iken uksa ya ka ka ba oda berkeren ken ha ka benta ka baningkong kum ka daw balay ba ka jing sya sitom na ka bale ka ba bha ka khamba shi ka de baning ka ba pisya sitom ha ba pile ka ba sneo Petros walam da ka nuksa jong ka jing imukres rai lapen yak u ha ka do hanrai lapen empat u ha kai ha ka men sem dan sau tuli ki ba u Petros Ukraine na kani kan khot ha ka bidai bat ki jing sya sitom jong Jesus Christ kawani kong ka jing sya sitom jong Jesus Christ long ba ka dai ka jing sya sitom ka bam dai hok banyo na ka to ka lain ka bang na ba u Christ u la sya sitom kan sisen na markipop Tengnya pai kindiat iki jing batai ketien namar kilang kemudian kam. Ketien namar kipok. Ya kebala penkelan ya ketien Greek Perry Hamartian. Kan mau kipor basdang bato ya ketas temen temai la to ketien Greek. Kadai kebala pendan kam kan ya keset tujen kan sabah. Siapang jo gani ka set tujen tungin sikat mau gani ka way yo piklet. Ba kadai kan ka First Translation Bible. Kadai kabanding kong tam translate ke Bible na ke Hebrew Bible siya ke Greek Bible. Laling lang ang ka Greek first translation of the Bible. Kadai ka Septuagint. Kamami ha kapor jong ketugas nem jong jing jar. But ki Kristan ha ki por yung menswa namar 4 tho ya ka testament ko tumay ki jupule bhai ka Septuagint. Mayo kata kana mo pindup jo jing shan. Nagta kadai ka ktien sisin. Ya kabang ini iro arom ha Hebrew kasay kadarba kaya persya ya kerkom ajignya kamaman kasnem jong ka testament ka barema kasni jong jig penyesuk nomor belai nomor bahakan ay malaus nem Henry kani ka jingle jong krispat kam don kamsyu nomor kadai tang sisin labyang Marka penbena ba kajinyak jong Jesus Christ kin kalabyang na dong syadong waram don kaman ay biyang pat Tikani ka benta ka manikong ka kuren si pang jaga jupit inya habide bagan syak sitom wa jisu usyak sitom bam dei hok banyo ha kani ka sngi jaga jing penyesuk ngakwa ye ka ba pilit puli hi si yeng nagtap libit ka sulung makan riyo
Kini kikon Israel ki wanra kum uling do wanra ya ulang brot. Ten dalam wanra uta ulang somo kai ki baja uni uling do on bo ika ketiga halo jut ulang somo wadu plai ki pop tu ki Israel barokot. Uni ulang somo popli tip pop ai ruem ulang obalului. Henry hadir balik penduai kan uta urang ba lingdo utu langsung mo obalului ulakit no ekipop chong ki Israel barokot bala penyap yu Pat kang jo sa way pat bala pa no yu kan share ya buk share ri buk ja hang ne kadan kini kecing perkat kata kalong ba jisuru ula sha shitom ha ka jing lui lui ke jong u pat tang kum ta han rei ula long ta unong ya plir na kam ta jonga jong pi habi dei bat ki jing le pop ki jong ni Theo là lễ cái này tăng sĩ xiên cái gì xã sĩ tâm bấm đây học cái người trong Chris và lễ cái này tăng sĩ xiên các bạn biết cái gì xã sĩ tâm trong Jesus cái đây cái gì xã sĩ tâm cái ubah học na cái ta kỳ bấm học cái lo cái phim mình nè bằng ngân sa ai chính bắt ai hai bên cái này tôi nghĩ là pai kinh điệt hai bên cái tiền ubah học cái tên ubah học nên cái tiền ubah học cái đây cái balap nâng cam sa Chris đã cái balang Hai kita kipor, kita mencuat nak sedang kebalang ku makikam apostol ini. Bar ka kedauru sa ka Isaiah nang basan pulai ke bau Petrus usat ken ha ka jipo tu yang ka city. Ka Isaiah san pulai ka keren sa pang jogai, sa pang jong ta suffering Messiah, ni Messiah u basya sitom. Ka batho ni ka mut ken ya ukres. Ha ka wai ka kentian ngilam nang bau Jisu usya sitom namar bu ule ka bapha. O shem layap namar kipop jong uhi namar hau dan gay kapop ulang ubahok han reu sa sitom na kamta jong no jong kibam hok kibalong mga manopi kata lagi jing batai jong Petrus baranta Jisu kum ubahok ni haktin krik daya dakayas ulang ke upang bakpakatam banyak ya plin na kamta jong iken ki bam hok ulang pagaban mablay baru deru ublay ka jong kapon Dan ta sa kanila minta ka balay na jikin niya si pang jing sa sitom yung Jesus kalong baga jing tmu jing jing sa sitom yung Chris kalong kenang niya ka mo nyo yalam yang i ano ha ublay kadi katin yalam yang i ha ublay kamot ban yo iya kakabu bandan ha kaying bisa yung to gain audience at court namar ka jing le Jong Chris halor juga ding kena minta ngi yo kenye ke kabu palet show oblay dengan ipet apa Ephesus dah ka mensim jong ke jing sngo slur bat dah ka mensim jong ke jing tikna ba oblay upu diang yang apa depi asyak ngan pen i dah ka dur kenang ye ke ba pendip sngo to abi de ke jing batai pet kini ke dur hante ha jurong bo tho ba hok chi 4% kamut oblay hanne kibril Kumut bangal pi bagi dia kinong pop. Ubleh bu pet dengan pi namar bagi laptop la ban sya. Te kum ta kan uthe ek ta jing bitar le se tidur pertat ma simudur ba de jing bitar jung blai kan ka ding ni uthe ek jing bitar la sya. Ye ka pop ka manga pi ni. Ile. Hari ka ibn jah ba wan ukres kare de ma jah wan ukres kare de ka dor to ni pet de ka dor kare de ma jah. Hang te ubleh Hang ni ginang pop. Anda ba wan ukres ka ing baja u Jisu Kris u shem ya kate ka jing bitar jong play bar khot u kit no ha lade ha ka jaga pagkorwan seno. Shay sa mane kan. Mangi hang ni mapop, hang ni mapop habang ibu ya ka jinget ha ukres. Namar u Jisu Kris u de u bahok u le kam no ai no ka hok ka jong u kan changa ba chepi. But minta ke ngi lalong ki bahok namar bangi yo ka hok Kris. But ni ulan ni kram bejengam pat u ya thu bangila ben let show play. De kat bakum ke jingle hok jongi hande ke jingle hok jono jong Kris. Kane ka dor ngilahun ong ka de ka dor lingkot jong ka gospel ukres. Anget bakata ikan pekan ma bhai pi. Makane kan ke jingle ukres haba pi bu ke jingle tau. Ta nanta sa ka ba khatdo ka jingpit inia sa phang jong sa sitom. Ka jing sa sitom jong Jesus kam shem lapin jot Yau. Ia kabala sok nak tu kalany mong habala penyak yu ka do hanrei lapin em yo u ha ka mensim.
Kani kekentin la wong la pelom MU ha ka mensim. Kadon ka jie ka bakrau ba mangila man sngau tho. Marmalay namar kekentin mensim hang ni ka bala translate na kekentin Greek new mati. Kalau man mut ya kini ke artli ni kalau mut ka wena pen kini kalau mut yo mensim ba ko belong wena kini khot ka trinity boleh ba pa ko mensim. Ngani kalau man mut kan ya ka mensim beriu jong Jesu ka ya pen na ka medok jong. Sap ya kini kecing patai bar. Kau cintai meni kong teka suk bau de laban mut mensim ba ko. Kecing patai bar kalau hani ko. Jesu udah ublay, bar kom ublay ulang mensim, ngitip ya kata mar ublay ulang mensim. Hendak abo wan ban kop ya ka jinglong beriu, sengap ha ni kini kebaca. Usyamru ya ka mensim beriu. Kata kemudian Jesu udah ni ka mensim ku ublay, udah ni ka mensim ku muai, ku beriu lemda kum ta, nginum la ban ong ba mo ulak long kum mangi haki baro. But dan ko ang baday ka di ka mensim beriu kan, palapit yang sa sisin pat ya ukres. Adin jong kajing IT jong uy lagi jong ka. Sige. Kada ko baday na padang kita kada kajing tay ba baklaw. Henry kambon na kiri perkat kino ya kata lajur kan sa kajing batay ka baar.